Dekat ni suka berkeran halor jika ni kawai ke video ke bala sepriang stat bah pok ke social media hang ni pok kari kasi ke jongi. Bala ang bah kan ni kadek jingshad jo ini khynnah kan thei iwe iban kate ke senang Sohiong. Bala ang ru bah kan ni ke video kalak ham slam hi bat iaka kerteng jo iti khynnah transformative bat iaka snam ha ka bah kan ni ke video ha ka bah ini khynnah ila shad ru transformative bat yo dan pedang jo pi ke badai na pok senang Sohiong bat ke bat tip bat ke badan ha ka ni ke jaka ke por ba ini kan thei shad sa komen ha pok jo kan ni ke video bat la ang ru bah ka jingshad jo ini khynnah kan thei ka long ka bah itynnad ka bah isong shit ha ka babun ki pait ba nong peit ki la yakin hoi ki la yakin kiu bat ki dan ru ki bala ais ngo ba ta ka pisa namar ka jing triam ka jing pin sngotanat jo ini khynnah la ne ka jing pin song shit jo ini khynnah ha ka te ka jing long function ne ka jing long dan kam ha po ka te ka snong Sohiong bat to man ta peit no ya ka jingshad jo ini khynnah klem da bun tien chu nang Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn